pongot ki MDC na kalyang persya hapo ka Giant Hills Autonomous District Council GHEDC kila pha da ka jingtho show Chief Executive Member uba Thambor Shiwan ban penpau ya ka jingbam ngohon halor ka rukom sami ki scheme hapo ka 16th Finance Commission jongsnam araja arpunrio araja arpunyo bat ong ba ka Executive Committee kala le siliang bat pen i ka jingkhen sting ya ki MDC ha kalyang persya kat kum ketika sithi ki MDC kila ong bana kapisa ka ba arpo pra point san klor tingka ka bala mang sya ka JHDC tang arpo lak tingka la mang sya way po way MDC na kalyang persya kat ba ki MDC na kalyang sansyar ki yo hadu kumbashi klor lai pon reu lak marway kila kenno bagane ka long ka jing penyaper baga jing penja borom tang ki MDC henre ya ki pat ba ki bala jet ya ki ru ki MDC ha kalyang persya kila kedoru baga ki HADC watla ka Voice of the People Party ka don ha ka borsan sya henre ka jinga sam ya ka scheme 16 Finance Commission ka long ka babet bat ka bayareng kat ha padeng baro ki MDC kila ong baka pisa jong ka Finance Commission kamde ka jinglong try jong ka nuku ka seng henre kare ka pisa pat ba Haga jo kapor ki MDC liang persya kila dawa badai ban mang san paulak marway sya boro ki MDC liang persya bat badai ban ay ya ka jubab da ka jingtho sya leader of opposition haswa ka South Regionailar arja arpun riu kila maham ru balada omla ban pen urlong ya ka ni ka jingdawa kitsim da ki weipat ki sin jam persya ya ka jingla siliang khmat jong ka Executive Committee ki MDC badon hakal yang persya ki kentop ya prangot na ka VPP katau ba Andrew Auhai Sulai uba jam sa prang portam uba Gresentes Susngi uba Nehemiah Lamari uba Daimi Liam uba Soki Lapasam kakong Laiwan Lam Jinghun Kriam bat kakong Dewi Paya Tongper nalor uba Madan Bai Rambai bat uba Rikot Parien ki padai na kaseng Kongres Manta kasing na yo ya kabandai kenduk ya o CM bat kumjuk yo Deputy CM halor ka daw na kamtaban penpau ya kata kacing singaw ko jingi kacing dai bagana kacing baha jengki ya ka scheme na kapanta jingi kum ki MDC sipangut te kane kade ka scheme ko apnya tu phi ka balamang kerpang da ka central government ka ban menta ka snem kala stang kata bangi ong ya ka 16 Finance Commission te kumba ka long ba na kane ka 16 Finance Commission ka jingbot hi ka long ba baro ki constituency apo JHDC ki dai ban yo bah ya banta na banta ki kabit kabiang ki jing bantoy bat ki wei pat kam penrai penpar hagi constituency ki bangi ngi mikmat te kat kum kene ka 16 Finance Commission ya jing tip ba ka Meghalaya ka layo ya ka allotment ka jangka kumba sispa kendai koklur ban tane ka JHDC ka layo ya ka bah ka 100% na kata wa mot ar pupra point san phau kror ka JHDC ka yo ya ka bah ka jangka te hadin ba kala yo te nakaliang jong u Deputy CM badai pe ya ka CWD u la ai ya ka allotment na ka penta jengi kumba ki lang ki MDC na ka rolling ro dan repat andang ila yo ya kata ka jingpan proposal na kaliang jongki andang ila ya syong bisa paramangi ngisem ba ka kane ka jing ai bahangi kala long duna syapa pelat liam ha ka bangi ngim sola ya ka ban pediang na kata ka ar pra klor point san tholang ka bagi kiyo Teki ka baki ay ni kalong tang arpaulak tengka marwe we MDC jong kanyang persya. Tengi ngisem kumalong dayal o jungi ba kane kalong no sidang panan bat ka bangin sula ya kaban pediang ya ka. Tekum tama tagas ngi ngilayakut paramangi ban ngilale ya ka delegation airo daga jingtho sundan show CM bat kunci show deputy CM rengkat ka jingker paliki bakin peibiang bakin besar biang bat bakin consider nakapatapan penkiw susu ya kena kabah singi ngim kun banyo tang arpolak rela kumno ngi diman laki bala kumno ngi de banyo san polak tengka marwe kenang bangila ya kaban kam penyo ya ginon kam ki pai ba ki bangi ngi mikman te kata kali kedai ka penta ka bakong san jong ka jinglei kendo jingi yo si amanta gasi te ni snow tanat ka wai kaliang ru wala lagi praktik ka bakumno kan long ka result adin dan rai usi mula aya ka assurance ba un sakhat biang ya ka PP jengki ha ka bakin ni syong perkhan ba un sa aya ka jubab apo ka santri ba nakaliang ka jengiro ni layami nang tu bat ni don tangkane ka wipat ka perkhat kata ka long in up kata ka santri balada kam long kumbangi ang not kumbangi perkhan tengin sa shim ki wipat ki senjam ki bakham tenge ban penbor yaki bagi dia ya ka bandai namar balai ngi syam ba kamlong ka badai rukam bandai akan rukam wala nidon hakano kaliang ru rai kene gadai ka pisa ka jong upai ba ka ba ka sarkar ka lamang ngala persyang ya ka ban pule baro ka guidelines jong ka 16 Finance Commission ban ngam syam silang ru ka balat ho ba
dai banai bha tang ya ki ruling badan penduna ya ki opposition kam don kono kono kacing kedau hukum kata te halor kono kono rem bakikin ayu bakin penduna ini hangang isem kedai tang kacing le politics kajengki ke ai ka bas ngosi kalong ba man ha kana ketiyo baladam abang ya kendo ya UCM ba ngirayakan verbally ba unsur bahaya ka ban consider biang uang ba kebuar ka syang hau deputy CM anda ngirayakan pak ya deputy CM uang kebuar ka syang hau UCM kia shift ya kata respons ke pren pamaki anda ini kini opat baru angut hak cukup per ki ong pat balai railang baru ki MDC jong karuling tinggi ngisnya pelah haduk kata-kata balai baki kerja kumne balai baki kin pe sidang kemat ingi haduk kanne tengi meneru ngila ong ya UCM bakane kandai kesin ke banongkong berkesin ke bakhaduk banangnya syakmat nimkwa banwan arsin ya hukum kene kejaikam baki dei ya kaban perkat baki dei ru ya kaban shim bakane kana ka basis nang ne syakmat lakum no ka allotment ya ki MDC ke jingi ka de balong proportionate ingi kam demand ban I equal dai ka de balong proportionate kata ka de ka banta ka bahak mat ka bangi ni snow don kam namar upai ba ulajit ini ban ka de ka kamram jingi bagini side na banta ju kam de na banta ka banta shimet jingi andai ka de ka banta ka banta ke jong pai ba wala mamakiru ki perkhat da kumbai andai da banta jingi ka de ka jong pai ba te hoi ni kram wan hang ne na ka banta ki skim andai haba kala don ka allotment haba kala don ka budget jong ka central government ni singa pat bagadai ka banta jingi bagini side bagade ban poi shau pai ba jingi ba sa sisin nganong biang ba ni na mai la dalai le ro ba ka bakum kane ka jinglang partiality kadang yai ne hakane ngidan hangne na kabanta ban change ya ka system bala kadai ban long na kono tiro ngin penting na ba kane ka system ka jingle politics ka jingle silang khamat ya ki member ki bala jit pai ba kadai ban kunno sisndan first allotment na 16 finance scheme liang ikam opposition waro phangodi phangon BBP wa argon congress ni dalai delegation ni chau CM halor ke jipha yang ki yo semen i scheme kuman tu kejak ni kamang numan tu kejak not even 5% ni yang ka terjing allotment ini halor ni i kam ki opposition da yen ni ski da lai da i memorandum jo wa waila under the rules of 16 finance wa ta ka ki ta ka wa ikhtang i ni i rule local bodies funds to yo cover ora ko wi ka area yang ka general district council kasih la yo garo hel sa yo ge handrai man yo constituency man haling opposition penduna gi to kata haling yang i kami opposition da lain ni da ichemuki wa da ong to ni ka rai to yo to rai yang PP mo yang rai lang yang ora gi digen ko ruling da ida persnya ni ka si di mana di mana to at least 50% to ya yo ai yang i kadang mo te ko di mana da halorita tani da i that assure into wa ira khut ga join PP ini si PP bangki da yo in ga da results ikamon da distribution scheme hak santarik talada ba mi wani wan garai ko man positive ne garai wa da em kini discrimination jinya chiliang ne leng yo in le opposition i woro ye ni bagai anut kongres wa i BBP pamut la yo chimon ngim senjam ki wa sakhamat ba 16 finance scheme pa sa tho ite ka politics em ko 100 kan ni ko paisa ta yang ku i central government to ka discretion yang won ubru ni won ka ruling em ko ye pher ka jak juk na me ari tang do the difference so they one huge le he difference the in yang imi chai ni te ban pau ga jingum sang suk ye ni ta ni te daw wa kita da commit gintu wa santarik after the KPP yang ki commit ki yo in final decision yang ki ta hadin kan ni ga da memang mi wani say so lo ta jubab yang ki to penting ban CP press ki ti online sikmat Habatin pej bahagi kishap plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishap plus F haka jingsom
Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la ai khan diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing ma lani ka rukom shed yaki Balai hi banai kita. ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam don ka sharp plus f menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba